Kaknam pok jing lamu presiden ubah pendap bortiau saibon. Kelalik ban ai da kajing thok shaka expert committee bekil ajing mut beriban bha no sanfong na kashispa ya ki khasi jantia ha kajing bha thamai ha ka reservation policy. Hawe keren beginam pathai kubor hadin balawan IT kajing thok working president kaknam ubah Thomas Pasa. Uloong babrosh kata Kaseng kala ai da kajing thok shaka sarkar jelah lor kajing temu ban penbet thamai ya ka state reservation policy. Nre mentai kilawan ban ai da kajing thok hadirin bak expert committee kalapan ya kajing pensngo. Ban kajing ai jing mot gabedai bak kajing temu ban kami ban penbet thamai ya ka state reservation policy. Ulong ba kajing dawa ka khanam man baha sanpau na kashispa ki khasi jantia kadekat kum kajing pensyong nongrem na kajing buon pat. Jong ki pat riulum trash nong kajela hakane kajela. Nalor kani ulong ru baka khanam kala ajing mud ba khanang baka nam mi kanu kanu ka kendrum kendram hapdang kipat kasi jantia bat garo kumta de ben ken kelum lang ya ka baha ka baprapo na kasispa jong kipat kasi jantia bat garo daga pensyong nongrem ha ka jingwan chakmat nekat kum ka merit ulong ba hakikam ki balat ya ki district Harilum garo de ben pendap tang nagi pat garo kat baharilum kasi ba jantia pat de ben pendap tang nagi kasi jantia Bat kiladawa baya ke state reservation policy ka kandai sebanyak puar dari ban penteri kamru aga semi government department ki corporation ki private sector bat private establishment kenang bagi samla trajela kini okam yo jam Kita kerja jumut ke buat kemat ya. To kumba la pa pa ba ai lembaga dekat expert committee bela tham do sarkar kil khot ya ka public opinion la ne ka views jong ki bon balang untuk jong ka seng ban ai jumut alor ka ne ka amendment in state resolution policy dan kala last year dari khat santarik jong tau banai dan kala ka jong ni na ka por Singapore ka ju ai hina do ka lat koi trik jong banai me arajar khat lai arajar pulai ila dam ai ka jumpa sebagai government Henry kani pada tadi bakapan expert committee tinggal employ officially yang kani city support expert committee but kumba seperti paiba ka ngidon kumba total hadu neutli ki jingai jimut sekali ka expert committee ka benengkong ya ngila ajimut cek sarkar ba kadai ban delete no ya katuka pentin autonomous naka para one jongka SRP ka kena sepak ni puar kabar pada nilai jumut bang sarkar keribat hakam no katkum ke jimbon pat dan katkum ke population kata kadai ke benekong lada kimlah banlek kumta banlek ke jinya sutuk bakla le ke jinya fair jek menriu ai kan long no daga kompetitif ya ka proportion boro unia kon bai wa bawan cakmat unio mu lada kimlah kumtaru kumba dawa anak seng nado ke Sri Benengkong ba 100% dari berwan no show kasi jantia ti iwe ni kini kilai kita ke option ni la ai sebagai expert committee ka balai pada ni la ajmut syaka sarkar bahaka para tu jongka SRP ma ka kala don iwe benta ba ka ba kajing hakam ka di bendai bai da ka babudru ya kata administrative efficiency te nakalian ngajongi ai jumut krang bahkan don kata kajing maintain ya kata administrative efficiency kam dei bandon kani kajing carry forward ya ki posio of her kumbala ju longa kini ki por adam te katan lu kebentang wasau ke bangila ai jumut cho government ni ongba ya kani ka badai ka bha jong ki tribe ki badai be jongi indigenous tribe jong ka state kam dei ban lek sikiwi pada ki bamdai ki jenis tak state kum mat along boros kata ya benta jong garo ka polisi ko ongba ki bamdai ki garo ki banang tang ya ban keren garo ki batip ya kariti dusur garo kila ban sim bah ya kan ka benta jong garo tiga ong kani kalau bam ya bat kani ka resolution kari bende specifically tang ya ki indigenous tribe jong ka state ko jongi te ka ba hadir pada yang gila wanra ru ba kani ka state resolution policy kadai bantrikam habaro kisimi government offices department kadai bantrikam ru haki organized public sector ru bat haki wiki jaka kidi ban bud lut ya kani ka hak tungkam khnang ba katakanlah banyak kam yo jam kisamla kan khambun kan next pada kejing ajimut kejongi kalau ba hak SRP kat lai sepatnya kuar ngi bakato baya ka haki pus ki balai ka district level ya ka prapu persen kam don chu ojing pia hene ugaro ka si jantia ulak ban
ya kun ba ya kan ni hak appravu persen ba tina kalian ga jongi ong bang i ka don kata ka migration of tribe from one area from their area to the area jo kiwi pada lembah kan ni ka provision pemerain usangai bi don kini ki shnong ki ba ha po upur sam jo khasi jengkia ngila ya bun ba ki pai garo perlok ki jongiru di namar bagi la yokam hak district ba apa upur usam jo khasi hills jo khasi de kiwan buai shnong kisa ti kan ka pensil no ya demografi kendian jong ka khasi jengkia yo le si pada la kaya sa kun ni hakipor ki ban wan kan sa don ka ji tungku le si ka ban wan ra ka jing ma ba de kumbang ni la ajimut pada government gong ba ya ka prapu persen ki pus haki district level ki ba don hapok karo hills dei banyo tong garo ukasi unum dei banyo shathie but ya ka prapu persen ki pus ki barak ha ki district level ki ba hapok khasi jengtia pada dei banyo tong khasi jengtia kana bang don ka demarcation ba ka area demarcation kan don ni kan bang kumongi ong ba ka jela ka jongi don ki tribe semua kim dei tang ki khasi dei garur ki don kan ba kanun don ka jing ya so thu jela de ka jing per chai ban riu la ka king la ban pen bai ban di market de ni lenti le si kan don ka jing so tu na hak sistem ki por ki ban wan ru te ta ka ba khadu pada ngi ajing mot ya ka expert committee ong ba ni tip ba ki don ki communities ki ba persya ya ka amendment ya ka SRP kumba la penmi daga sarkar lembaga ka expert committee na kata daong ngi la ong ka expert committee yo kandon kata ka daily tactics nagi katto ka ne ki community tang ban pen slam mi ka kam jo expert committee de ngong ka expert committee gri ban sim kya bai ne bat ibu ka jikarpat ya expert committee ba ya ka ne ka kam ka de ban pen dep no mardor klaim da important namar kumbang i ya ka statement jong ka government ka statement jong ka expert committee kyang bakin hamlet iwe district by district ki hamlet sim jingmut lut tingong yo kan ni ka slam kai ka por marbang itip i kino ki individual kino ki NGO ki ba don ni ka capability ban ai jingmut halok ni ka social policy tengi ai jingmut ka expert committee de ban don da deadline ban pendep no namar kan ni ka jing angnut jong bon balang ibala khilenti la bun hosna